khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Watla ki la don kiba pyrshah ban pynkut ïa ka tamasa Cherry Blossom ha ka sngi U Blei, kaba dei ka 19 tarik u Naiwieng 2023, hynrei ka jingpynkhreh pynkhrum ïa kane ka tamasa kaban sdang naduh ka 17 tarik u Naiwieng ka la ïaid shait shait. Ha ka jingjurip, u nonglum khubor jong u Nongsaiñ Hima u la ïohi ba la dep ban shna ïa ki dukan da ki siej, kaba sa mynta pat ka long sa tang ban ker bad ruh ban tap. Nangta la ïohi ruh ba ki kali puh shilum ki la bun kam ban pyndap khyndew ha ka madan kaba long thliew. Ngi trei kane ka dukan kane ka tip ka kyrteng kumno ruh ym tip ran namar ba ka kyntien phareng te. Cherry Blossom mo? Ki ong te ki ong ta kein. Cherry Blossom. Naduh mynno phi shna ïa kane ka dukan? Nga te haneng nang wan trei te ka 1 tarik nga sdang. 1 tarik November? Nga sdang 1 tarik. Ka mut la don lypa kein? La don kiba wan trei shuwa. Ki don ki nongthaiñ Mawsynram shatei, kiba trei tang nga marwei ba na shane. Te lano phi try ong pyndep ïa kane ka dukan? Ka jingpyndep ïa kane ka ngi mut ha 15 tarik. Pyndecorate haduh 15 tarik baroh. Lada long kaba lah. Kine baroh hap ker bad da ki siej ne hap ker kiei? Baroh te ki ong da ka siej tang ba hynrei tip la bun ba hap ïa shong kumne te nang batai shuh. Upa. Man tap pat ki ong tap da kiei? Hap tap da terpal, hap ïa kane ka sat, ngi hap leh da ka jaiñ. Ban pyn-itynnad kein. Da ka screen. Te to don bok ba kan dep kloi noh kane kaba phi shna phi. Ni ino kwah te, kwah pyndep noh phi. Phi ruh phin wan lang ne Cherry Blossom ne phi? Ym ïoh ruh phi. Oh, phin ym ïoh shong hangne ban ïoh peit. Ym ïoh ruh. Wat ïa ka sah ruh ki la kyrtin lut te. Te phi sah ïa, te phi ong. Kata ka kim te ong te. Oh. La kyrtin pat te. Wat ïa ngi nongtrei ruh ym ïoh peit re. Ym ïoh peit. Hap shu pisa. Ka mut bai bylla jong phi baroh hap da leit peit hangne baroh. Oh, shi ar bnai bai trei te la kut tang shi sngi te la ïoh phi. Oh, dei. Shisha la ïohi ruh ba ki nongtrei ki dang bun kam ban ker da ki tin ha ki sawdong sawkun jong ka madan khnang ban suk haba khrong pisa ïa kiba wan peit kai ïa kane ka tamasa. Nangta ïa ka rynsan ban ïashad ïarwai la ïohi ba ki nongtrei la pynkhreh ïa ki tiar ki tar ban shna ha syndah ka gallery kaba ju shong haba pynlong ïa ki jingïalehkai football. La ïohi ruh ba ki kynthei kiba don palat 16 ngut ei ei ki la bun kam ban pynkhuid ïa ki plastik kiba la bret ha kane ka madan. Katno ngut phi ïa pynkhuid hangne man ka sngi? Phi shu wan bylla ne? Te phi ruh phin wan lang ne tamasa ne, ne phi shu wan bylla? Katno ngut, katno ngut wan? Ïa rang se. Tiket, tiket ruh rem ba tiket. Ki mih naei kine plastik? Ki mih ki por ba ki wan peit football la kai football kan ai. Te phi ki ong ka Cherry Blossom kan sdang 17 tarik. Hai, 17 tarik. Kan kut ruh sngi Blei. Ha. Te phi phin leit phin wan peit kai hangne ruh kin. Ïoh pisa ruh phi. Rem palat. Ngi dei ki jingïatrei, ïatrei tang ba. Ha jingïaleh jingsiang, ha jingsiang hi. Te mut phin wan peit kai hangne. Haduh haei phin kut hangne jaka ba shna? Haduh hangtei? Sdong kane. Kane ba ker na. Ka mut la ker tin hap ker sa ki jaiñ ne kumno? La ker tin ba kumno? Ker sa ki jaiñ. Ker sa ki jaiñ. Nang bun kam mo. Nang bam bor, por hi. Rai nang. Se bynnud ne ba wan ka Cherry Blossom, wan bylla ne kim ïoh peit. Ne ki khot sngewbha ne phi ruh ba wan bylla. Re put nang batai re ding ta re ïoh lah ban khot ka hadien ruh. Hadien ma. Wat la kane ka tamasa la ai kyrteng ïa ka Cherry Blossom, hynrei ki nongtrei ha kane ka madan kiba dei na ka shnong Bhoirymbong ki pynpaw ba kim shym la ïohi ïa une u jait dieng ha kine ki thaiñ. Oh, sha mo hangne ym don mo Cherry Blossom. Te kumno ki rakhe Cherry Blossom ne? Te mo Shillong ne ki don. Ha Shillong ne don Cherry Blossom. Shane ym don ta cherry blossom, phi pat ju ïa. Te ki lyngngoh sha mo ba kumno rakhe cherry blossom ne. Cherry Blossom Festival, ki don cherry blossom shane sha Bhairambang? Don re phi. Oh, ta ki wan peit cherry blossom ïa no pat, haei kin peit cherry blossom? Sa ïa shad ong trai. Oh, ta. Tang ïa shad i pat seng te ïa bre. Oh, te phi lano phi pyndep ine, phi wan leh ïu ne, phi wan pynkhuid ne phi wan? Hooid, ngi wan pynkhuid. Ngi wan pynkhuid ban pynplie ban ïa pyntnat ïa ka madan. Oh, ta. Tang ban wan kita mo. Te cherry blossom hangne, don cherry blossom hangne ha shnong jong phi? Don ra. Phim la ju ïohi to cherry blossom? Em, ïohi ra. Te balei ki wan pynlong pat phi, kim tip long balei ki wan pynlong hangne ba kim don cherry blossom? Ngam tip ra bam. Tang ka kyrteng ma tip ra i, le tang shnong ma dar kam long. Hangne don ding ïu hangne ha Bhoirymbong? U dei u ding ba pawnam hangne. Ding te bun jait. Bun jait mo. Ding te ki la bun bha ngi shane ba heh khlaw. Bun jait. Katba uwei u dkhot ka Dorbar Shnong Bhoirymbong u la ong ba ki don tang khyndiat ngut kiba pyrshah ban pynkut ïa ka tamasa ha ka sngi U Blei, hynrei bun ki la pdiang lut. U la ïathuh ba naduh ba wan kane ka tamasa la ïoh ban maramot ïa ka surok hapoh shnong bad ka sorkar ruh ka la siew da ka pisa sha ka shnong. Ïoh madan ïu kane? Ka madan Kurkalang. Madan Kurkalang ma. Balei ki kyrteng Kurkalang? Tip ki tymmen mynshuwa ba ka dei, ba peit ba khmih kane ka madan mynshuwa dei kata ka jait Kurkalang hi. Oh. Te hadien ba dei ka la phet da ka briew ka la shimti na ka shnong. Te ong Kurkalang. Ka heh bha ne madan mo? Kaba heh bha ne, ka don kumba 27 akar. Phi dei nangne Bhoirymbong hi? Ai, dei nangne. Hangne wan ïalam ïa kine sha kiba trei ban pynkhuid pynplieh kane ka madan ba don ka jakhlia ka plastik ki ñiut ne ba dei ba don ka football mynne kine. Te ki jaboh te hap pynkhuid kan ban wan ka kata ka festival kaba heh mo. Te donkam hi ban pynkhuid ban pynplieh ban itynnad ka madan. Te phi lano phi pyndep ban pynkhuid ïa kane ka madan? Haduh Syingsjaiñ. Phi ruh phi shim wai ma phi ban pynkhuid ne, ne don ba shim wai pateng? Em, shu ïa phah itu shu ai nongsngi mynta. Ai nongsngi. Ha. Te kine ki sngi ki ong ba don ka jingpyrshah, shu kwah pynïakren ka long kumno, ka la ïa beit mynta? Katu ka ïa beit katu. Kam don issue. Shu don tang kiwei arngut kumto pat de. Ngi da ka shnong kam don ba pyrshah, ki don tang kiwei arngut ki khynnah samla shnong tu. Te kitu ka ïa beit hi. Ïa beit mo. Ha. Te kane ka cherry blossom ka dei ka sien ba nyngkong kan pynlong ne? Ka cherry blossom ka dei ka sien ba nyngkong. Phi bat kum ei ha ka shnong, phi bat kum long tu nambar step shnong. Te long ka sorkar ka balei ka wanrah hangne cherry blossom, balei ka ai kumno ong ba cherry blossom shi pynlong ba Shillong, te mynta kin pynlong ne Bhoirymbong. Shuwa ka sorkar ka pynlong ha Shillong. Hadien nangto pat de ka ïohi kane ka madan ba kylluid ba heh. Te ka wan pynlong shane. Te katba u dieng cherry blossom tang ne hapoh madan ym don, shane shane jan shnong ki don. Ki dieng cherry blossom kum sti sharum po hospital stu ki don. U don cherry blossom shane sha thaiñ jong phi. Ha. Tang ne hapoh madan ki ym don. U don ka thaiñ jong phi. Ha, ki don shane. Te phi sngew kumno ba kane ka cherry blossom kan ai jingmyntoi ïano? Ngi da ka shnong ngi sngew ka don ka jingmyntoi mar ba kin wan ki festival ba heh ba heh em. Te shen ba pdiang ïa ka festival ba heh kiwei ki kam te ka development ruh ka don hi. Khmih lynti ba kan wan hi hadien suki suki. Da mynta ka jingwan jong ka cherry blossom ngi ïoh ban repair ïa ka surok shnong ïa mynta. Ngi ïoh ban pynkhuid pynplieh ïa ka shnong ka thaw hi. Namar ka sorkar mynta ka nga i la bun sien ka pynlong hangne. Kiei kiei ki kam ka sorkar ka leh mynta ka shnong jong phi. Namar la mynta lei ki festival ngi i ki la bun sien ba la pynlong ne. Hooid, la bun sien, shisien ka wan ka Margaret. Shisien ka wan Makyrdi. Te wan Makyrdi ngi la ïoh ïa ka surok shnong ban shna nangto shisto. Te ka wan Margaret ruh shisien ngi ïoh ïa ka surok shnong ban repair ban pynbha. Te mynta ka wan kane cherry blossom ruh ki surok shnong ne ngi ïoh ïa kin ba dei dei ïa ïing ne. Ngi ïoh ïa ban pynbha. Te kane ka madan ruh kham khuid kham plieh da mynta ba wan kine festival ba heh ba heh ne. Ka don em ka, kine ba teng jaboh. Ka jingïakren ka shnong bad ka sorkar ba lada na ka jingmih jong kane ka cherry blossom kan don ei ka jingai noh synñiang ka shnong. Na ka cherry blossom te ki shu siew tang ïa ka bai shnong. Ki ai ka donation 3 lak ka shnong. Hadien ka cherry blossom kan. Ki la dep siew lypa kata. Siew lypa kata. Te ka jingpynkhuid pynplieh ne pat de bun ba ngi leh na ka shnong hi kine ki kam ne ki fencing ki em tu kiba lah lah na ka shnong. Ngi leh na ka shnong. Te kane madan football ngi ka lari ruh ka rit bha ka, ka don em ka jingthmu ba ka nang pynheh shuh shuh ïa ka. Kane ka madan football ka gallery ne ka rit ba ka dei ka por mynshuwa. Te hadien nangto pat de da duh ba long Chief Minister i Bah A K Mawlong. Te ngi ïoh ïa kane ka fencing, ngi ïoh ïa kane ka gallery. Hadien nangto pat la duh Chief Minister i Bah A K Mawlong la sokut na kumne. Te mynta nangne shakhmat ngi khmih lynti ba kin ïoh hi ki gallery kiba heh kiba kham bha ne. Hangne ruh ka don sa kawei jong ka MCA kan shna ka madan tied cricket ne. Kane ba la sdang trei mynta. Oh, ka heh, ka heh bha kane madan mo. Ka long ïew ha juh por em kane. Don ïew. Hangne hapoh madan kam don ka ïew. Ka don ka ïew sni sha hapoh. Ïew ïa die masi ne. Kane ka ïew die masi ki ïa don hangne. Sni sha ïew. Te lada kane ka Cherry Blossom kan wan mynta te kan dang wan biang shuh shuh ki festival. Kum kiei na kum phi dkhot shnong ka don em ka jingkren ba kiei ki kyndon ba buh bha. Kane ka Cherry Blossom kan dang don sa kawei ka, kito ki khot ngam kynmaw shuh, kyrteng. Ka don kata ka boxing karate tu. Kito pat dei ki ïa snoh kti kane ka India, Bangla bad ka US na kaei na ka. Hangne, mon lang. Ka sa wan hangne bnai ba 12. Ka jaka ruh ka kylluid, ka parking ruh hangne ka jaka ka kylluid. Te wat kawei ruh ka surok lynti syngkien ka biang phi shane. Kam da don kata ka block ban khim ïa ki lynti syngkien. Ki kylluid jaka shane. Ha Shillong te na peit khai kan wan hi kane ka festival kaba heh da khapngiah. Da khapngiah beit mo. Kam don jaka shuh, jaka Shillong kan don tang hapoh Polo. Te Polo ruh khapngiah. Te dei na kata sorkar trai ka khmih lynti ngi shane shapoh Bhoi. Wanrah shane. Kaei ka jingmut ïa ka sorkar ba phin nang pynbha ïa kane madan ne, kaei ka jingmut khnang ba phin ïoh ban pynlong man u snem ne, kaei ka jingmut. Ka jingmut hi jong ka sorkar te trai ka wanrah khnang kine ki jait festival kiba heh ba heh ban khmih lynti kine ka them Ri Bhoi jong ngi shane. Ba ki Ri Bhoi jong ngi kin ïohi kum kano kan long ta ka Cherry Blossom. Man ngi ki Bhoi ngim pat tip ïa uta u ding Cherry Blossom, ngim pat ithuh. Tad haduh ba wan kane festival ngi sa ithuh ïa uta u Cherry Blossom. Ka dei. Ka um eh ka biang ne? Ka um ne ka biang. Ma ka um na pynkhana eh da shai la bun briew ka long. Wanrah ïa uta ka pynkhana ri jong ngi. Ngi hangne ki don mynne ki jaka bret ñiut. Kato ba dei mano ba bret ñiut, kumno ka shnong ka la? Kato jaka bret ñiut, jaka bret ñiut jong ka shnong. Mynshuwa ngim pat don ka jaka. Te ngi bret hangto ngi tep shapoh ïa ka. Te mynta te ngi la ïoh kawei ka jaka ban shna da kata ka sewage management. Ban shna sha jrong lum. Te ngi da la dep ïa kato, te trai ngi la kane ka ñiut kam don shuh ne jaka. Ngi la rah ne sha. Kane ka festival kan sa kut ha ka hadien kata 17 tarik mo. Ha. Te ka jingpynkhuid, kin pynkhuid hi ka shnong ne pynkhuid hi ka sorkar? Ka jingpynkhuid ka leh ïa kane ka Cherry Blossom. Te ki lah ban ai sha ka briew jong ka shnong ruh ban trei ban pynkhuid pynpliah ïa kato. Ki ai da ka dor kin ban trei. Katno ngut kine kynthei kiba trei hangne ki? Mynta te ki don jong ba 14, 15 ngut hi. Bad sdang ba bad kynthei. Ka thong jong phi pyndep haduh 14 tarik. Ha. Katno tarik ka sdang ka Cherry Blossom? 17. 17, 18, 19. 17, 18, 19.